Nakam taki video hakeleng ka pertai. Subscribe yu like napang. But like share ya ki video jong kaneka channel. Kaneka video kalong ka reaction ya kato ka kubuar ka bala mi ha usilong mir. Ka bala penpau de urang ba snong jong ka snong mau kis im. Ling ba ka mo kuduma ka bala pha sha police station. Ha ka bakat kun ka mo kuduma. Kala penpau bu usam la get ven jirwa. Ulah syo ya uwi urang ba bala tip kerteng ku ba job majau. Ulah klasi yu ni urang ba. Barulah kopru ya kajaj majau baru kawe banyak pen ibor nalor kata usam la gedwin jirwa ulah sairu i utiar jinglong sinrang jong ban pen kebum i uba job klem da buram su yano kiba don hajan hakata kapor nakal yang jonga utra jong kaneka channel ngasno khie ya ka jingle klem akor jong usam la gedwin jirwa namar don su ya ka ran karem bat buram su ya urang ba breuru ban saya batun kebum da utiar jinglong senrang ni urang bak bril kamlong ka badai bat nga penrem jur ya ka jingle jong ne samla lemar don su ya ka ran karem nga kentu ki samla bat ki balarang bak ruk kumju bangi dai ban imha lemar ladang imha ngi le bha don mano ba aki sepi lada ki don ki ba bisni bat ujar percaya piru ken jobe bat ka hokan yang rasong henrai lada pilek palat bat lek klemakor ki pulit kin syok becapi ko nya kaliang jonga ngam yaro ya kato kajing syok pen mensau ki pulit ka sora police station yang samla getwin jirwa namar kam dai ban syok pen mensau hadu kato kuma syok ya umrau haki por menswa ndai ka bakongsan ka dai ban subisa syutok kit swa bat suset la don kam